khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Nga la ïoh jingtip shaphang ka jingjia jong une u samla, u Sumer, ha ka 17 tarik. Ba ngi ïohi lyngba ka social media. Bad kumjuh ruh nga la ïoh ïa ka phone call na ki ba don jingïadei, ki rangbah jong ka kur Sumer. Te kumta hi mar shu ïoh ïa ka jingtip nga la phone ruh sha ki bahaïing bad nga la ïoh ban kren ïa i para jong u Chris Sumer ha kato ka sngi. Bad mar shu tip ïa kata nga la pyntip ïa u Chief Minister ban bthah ïa ki police nangne ban ïa coordinate bad ki police hapoh Bangalore, Karnataka. Bad ha kajuh ka por nga la ai jingmut ïa kine ki rangbah kur ba kin lum ïa ka kynhun ban ïakynduh ïa u Chief Minister. Kumta i kmie, i para bad kine ki rangbah kur saw ngut san ngut kumto ki la wan bad la ïoh ïa ka ban ïadon lang bad ki ban ïarap ban batai lem shaphang ka kam ha khmat jong u Chief Minister. Te u Chief Minister mardor hi ha kato hi ka jingïakynduh u la ai ka order ban phah ïa ka specialized police team ban leit shathie shapoh Karnataka. Kumjuh ruh ka sorkar ka la pynbiang ïa ka jingleit ka jingwan jong ki arngut ki rangbah na ka kur na ka bynta ban ïoh ïa ki jingïakynduh shathie shapoh Bangalore. Ki la don shito katto katne sngi bad haba ym pat lap dien shano shano te ki rangbah kur ki la wan phai noh shuwa. Ïoh jingtip shaphang ka jingdon jong u ha kawei jaka ha ka 7 tarik mynmiet. Nangta pat ha ka 8 tarik mynstep la ïoh ïa ka ban ïa phone biang bad ka office jong Chief Minister bad Chief Minister bad la ïoh ban pynbeit ba kine ki bahaïing kin leit biang. Kumta mynnin Sunday dei dang step dei ki leit bad ki dang pyndep ïa ki kam ki jam baroh khoit hapoh police station bad ki jingdonkam bad ki police. Mynne mynmiet ynda la miet bha. Kumta sa wan phai mynne mynstep dang step bad ki poi 8 baje hangtei hapoh Guwahati Airport bad mynta ki la poi hangne. Te ngi dap da ka jingkmen kaba khraw. Ma la ïoh biang ïa u briew uba la jah la shi bnai. U dei u doh u snam jong ka kur Sumer bad uwei na ki khun samla jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Bad kane ka dei kawei na ki mat ba ka sorkar jylla ka dei ban shim khia na ka por sha ka por. Lada ka jia ïano ïano la ka long barit ne uba khraw, ka jingim briew ka long kaba kordor kumjuh. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.